Kublai cuma beberapa session part. Kijim petip nam tai kubor light kam kiwa man kasngi. Te kumba pilai haka title berkasa thumbnail ba ong wa kubor light kam nam ta ki intelligence bureau lane CBI Central Bureau of Investigation lane kumta terter. Te hot kada sisa la da pimpat tip ya kane te sa check kane kada pass class 12 mo kada BA BSc la da class 12 arts commerce but science ru kila ban apply batch hoj kadai nam ta ki pass class 12 try player banai kata ka SSC CHSL ane combined higher secondary level examination gut ka badai nam ta ki pass class 12 sejrong batch te hoj kadai nam bagan ne te la don na breng ki bala ada ban apply okay ka biang te la dam pan pat don kane kalong kum ka jing pen kan mau ru hakawai bat kalong kum ka jing pen syai ru kawai te hakane kidon ki post mau te haka por ba phi apply kimpen EAP kita ki post te gila pen mi notice laga jong ban pen kita ki post detail post laga jong te ki post ki balaj baro kidon kumba 100,000 tame te PL exam tang ko ke exam te kidon laga jong department kan mau kine ki debe lomba ka central mo kine ki kam baro ki debe jong ka central phila ban yo anywhere in India ma pimla ban ong bai bang kwa tang Meghalaya la da phi apply kini kam pi kwa tang Meghalaya ka janjar ba maribun ki bom don na Meghalaya ki outside Meghalaya tang ka tu kan ne department ki badon po Meghalaya tela da phi kam pat apply ya kan ne ka CHSL sasdang no ka last date ka de pratrik jong upanajun te pidon post tang kumba ka tu kan ne si ban apply ya kan ne dengan sabatai bah detail ba la da phi kwa ban apply ya kan ne sape ya kan ne video hadu ko ban akut te kumno ban register phi register online lingba ka website SSC nic.in ya ki bala deb register te omdon kam shu ban register shu log in be pendap igi detail baro kala don pa kan notification nang tu CHSL combined higher secondary 10+2 level examination kala don pang tu mod bisa klik nang tu sa pendap baro kan mau gitu bala deb register ma kan mau be password ban log in ba de ka ID user ID kan mau be kita nomor pindon kam be card ba pi apply kam link ba ka SSC pindon kam yuju user ID bat password. Tenda pila ada ban register. Ki umpat dap ban register show yala de sa apply. Sependap ki detail baro ki jan kam baro. Phiam persang mala da phimnang phia blai cyber la da phinang phia apply la ba ka phone ru mlele phinang yi kita. La phimnang ba balai support cyber. Te class date kene kalong ko jing pen mau class date kede pratrik jong panajun class tang adu panai me. Te ha ka tu ka por na klem da laj por ban pelaj jagane dengan pen kan mau ru menta bat ngan along ruk ngajing betip gitu ibem pada ban apply te ki pus ki laj ha bun ki department mo tang ba kha pele tang kawai ke exam te hang ne ki don ar judge ki judge post kawai ke de jong ka LDC lene GSA ko ong khot ka lower division clerk lene junior secretariat assistant mat kawai break ong DEO data entry operator te ka tulop jong ki ne LDC GSA ke de khat khandai hajar khandai spa kan kut hadu ruf lai hajar tela da plus berki allowance mari allowance klem tho bang ne kan poi bech ki arpsan lai phoja banam ta gadi yu kham he ka poi arpsan hajar san spa ta plus ki allowance e kan poi ki lai pho lajar tame te hang ne ki post ki babun ki debe jongka LDC na ne GSA te jongka DU ki duna ki don tang ba san rutali ki post ai ta mun toy ban apply itu te ka de tang jongka LGC te ha ka por ba phi apply ki ne phila kham ai choice phi mo ban jet ya kita ki post kwa intelligence bureau na phi kwa ya ka CBI na phi kwa kiwe ki border road organization klem ai phi ka ta mo phi mai phi ale choi ka exam da phi pass ka exam phi sa yo choice ke ban jet hadin no mo phi choice ban jet hadin te kemau ka qualification ka de class 12 phi pass ka no ru class 12 phi la pass phi yo ban apply te ka age ka de khat pra hadu live for arts nem ngalak kan thuplang ba dia kata ka age relaxation ka bolong sans nem mut khat pra hadu live for arts nem pila ban apply la da pilang don ha kata ka kerdan ka snem mo pila ban apply te nakan mau mo te ya kan ne SSC kan mau omdon kam ban siu by registration kan ka nam cha chi ki SCST te la pendap hi mut free la da phile support cyber phep siu ka by cyber kata mo kan ne free omdon kam ban siu e te kan mau ba la phi kwa ban yo igni kam em mar kan ne ka central phiaban puli kot bah phiapan khre ba amdei bang man sulit tho exam bet phin pass bet kane kamlong komta is kamdei ka basuk mo kamdei ka basuk tangi ba don sha kata ka jing thrang ka jing kwa sha ta phiaban le sha kidon ki ba let coaching ru kidon ki ba coaching online kidon ki mock test kidon ki bun bha ki rukum ban hikai kini te yakine ka don kumbal du artli ki exam kanon choka tier 1 khot ka tier 1 ka prelim kum ka wi khot ka preliminary kidon ka tier 2 artli ma
te pihak pas suai ka tier 1 bisa poi ha ka tier 2 te hakini ru ma bhigidon ka tier 1 ka de ya MCQ be tho be tik mark be ma pihak ban puli ba ban qualify ka ni da pila pas ya ka ni am pen poi ha ka tier 2 ha ka tier 2 kin don lak jong exam kin don suai ka exam yang sakawai biang te gidon ru mitai ko computer knowledge module kin test ya phis ma computer pihak nang pihak don jing tips ma computer pihak pen kre ba pihak wat jing tips ma kin ki syllabus te gidon nam ta ka DU bre ka don ka typing test, skill test, kidon komputer, ken I test ya pi mo. Tela da pi an pas gini, te kisa I choice ya pi hadin pada ban jit iki pus, ki ba pair. Pila ban jit kanu ka pus pi kwa ban jit. Ha ka por ba pi apply ning kong pinum la ban jit iki pus, kinom I choice pi ban jit iki pus. Ki pus kidon kuma saw hajar sans pa tame. Te hadin dala ada ban you pada download ki exam kisa I choice pi ken. Ba pi ban jit iki pus, pi kwa ya kanu ka pus, ha kanu ka department markibun bagi department. Department of Intelligence, Department of CBI, Department of Agriculture, Department of Tourism, main department, haka central batch magini. Dengan syutu ipi kipus jong gini kibadon hangne kendiat kebakam long bun maha. Kum haka Border Road Organization kidon kumba shispa khandai pupratali ai kipus. Haka Canteen Store Department hapo Defense Ministry of Defense kum haktu ki jaka spai gitu canteen store gitu. Haka don kumba shispa prapsan tali ai baro. Poka CBI Central Bureau of Investigation kadon kumba live and rutali ye pus teha ka Central Passport Office kene hapo passport hakane kadon kumba shispa arpo pratali ye pus kemau po mekliaro kadon kene ka passport office te la bandon kipus po mekliaro ngla antip te hakane Controller General Defense ngai ka bun ba po defense mo kane kadon kumba sauspa ar khandai tali pus baro teha ka po Intelligence Bureau kadon shispa khandai tali Parhaga Military Engineering Service kadon kumba khat praspa prapo teli post. Te yakane sa check na po website kidon na to tentative vacancy of CHSL. Kladon na po ka website ssc.nic.in sa check nang to ngatry pinang his scroll gitu na po kinyo gi baro ki PDF kladon load hang to. Mnon ka man bu kaling tengah subuh kaling ro ssc.nic.in sa subuh apa description sa check ni begini. Kini kidong post magla panji kinom pen iya pia ka to ka notification jong ka CHSL. Tela dapi kwa ban pas ya kene pia ban le bahai exam ban poi ban yo igene mo yo piong ban shuta le to exam sa pas no kene kamlong ta pia pen kre bah pat la dapi pas bahai kene kini kilong baik fair and square baik kin pen i be ki question ba pio kono marks kin yo baik ndong sedong tela dapi kwa ban yo igene apply no kelas date kai knai trik jong na jun kelas date kai dong pratrik jong jun kemaba kelas date kai pratrik jong na jun te sapendam no leno koloi la dapi ko ban apply la dapi mla ban apply menta pin la apply biang how next ru markane kan mi be man lo snap every year te ngatrai tang kita hi ki jing pensai nam ta jong pi tang ni khulish bun